This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kilai ngot ki Hadien bala tip kerteng kemu Akash Rajput u Vijay Singh Chauhan baru Anand Kurmi ki bala yat kijat lang na Nongriat semau lakiat ringkat u Raja Raghuvanshi bat ka Sonam haka step jong ka ar polai trik jemang arajar pesan kilamut ban sange no ek jing tmu Pynïap yu Raja namar ka jing Thait palat. Hynrei kila kala jing mut biang Hadien baka Sonam kala terwa ban ai ar paulak yaki bat kala sei khat san haja tingka na pla pisau Raja bat ai haki kum ka boina bat Hadien kane ka Sonam ko ong yu Raja ban yelai chondur haki jaka lum. Laong baka Sonam kabut nadien bat haba kala I bakla kenja kala hala Pynïap yu bat markum ta u Vijay la pom da kawat yu Raja ong ki kubor pulit na indoor bat katay kawat kadai ka bala Thait na Guwahati kat bau Akash u pej beriu yu don bayu I. Kejing sela Pynïap ke Sonam kedai ringkat berbayat berim jongka uraj sing kuswaha kata san sngi Hadien kejing thok song kurim jongka Hadien kene laong bakala pet cha Guwahati ha kate janmet bat shim da karel ban poi sha Varanasi sha Gazipur da ka bapen pat ya ka mobile phone ban lat cha bot din wat ha kejing persang jongka ban pendam ya ki sakhi sabut kejing dan keti ka Sonam kala pau perthai bat ki video CCTV ki pen I baka message ya ki laingot bat ki call detail records CDR hapreng jongka bat uraj sing kushwaharu lalap ha ka bala kem ya u ki pulet ki laong baka Sonam kala yo I baki kambut po jongka ki lakut pat kumta kami perthai ban aidak baka kwa pendam ya ladi Kumban sukudau bagi neki laingot kila bot din yu Raja haga jingwan kai honeymoon sadu Nongriat haga jing ai ksai ke Sonam but day anda lapoi hagi benta bekenja bagi la pendap ya kakam Pynïap yu Raja haga ar pulai trek jemang araja apusan nang ni kala pau kubor ke jingja rengai kita gi sijur pat haga jingwat lalap ya ka Medyap u Raja nariat ar liang hajan ke te kaksat klam dalap pat ya ka Sonam bat ka kai pat postmortem ko ong bola sya pom da kawat haki benta khli Hadien ke jinglap ya ka Medyap u Raja ki bor pulit ki dang beteng banwat ya ka Sonam ke balami perthai pat ha Gazipur jong ke jela Uttar Pradesh ha ka step senya jong ka khandai trek jellio araja arpusan bat pan phone no nong desha ban phone se yeng Hadien kene ya ka Sonam lalit ban shim bat kem dagi pulit na jan ketai ke dukan sha ha Varanasi Gazipur National Highway ha ka por architect step bat ra ban pha check up ya ka Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya